Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 19558. Ki longkmie na ka dong Lum Mawnei, kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Mawlai Umthlong, ha ka 16 tarik u bnai Naiwieng 2021, ki la pynlong da ka jingduwai hadien ba u MLA jong ka Mawlai constituency u Bah Prasasti Sawkmie u la pynbna ba shen ki nongshong shnong ha kane ka dong kin sa ïoh ring ïa ka kor um haduh thliew ïing. Ka jingduwai kaba ki longkmie ki la duwai ka long ba kan ym don kano kano ka jingpynthut haba pyntreikam ïa kane ka project, bad ba kiei kiei baroh kin ïaid beit ïaid ryntih, namar ba kumba ka long mynta, kane ka dong ka la mad jingeh bha ha kaba ïadei bad ka umbam umdih, kaba ki la ñiew ba ka la long kum ka ri shyiap kaba tyrkhong um bha. Hashwa kane, u rangbah shnong jong ka Mawlai Umthlong u Bah Tyllilang Mylliem Umlong mar ïa pynbna u MLA ba shen kin sa ïoh noh ïa ka umbam umdih, u la ïam jaw ummat da ka jingkmen, bad u la pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa u MLA uba la shim khia halor kane ka kam. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki junior engineer jong ka tnat PHE ba kynthup ïa u Bah M A Kharlukhi bad ka Kong Eva Wahlang, ki la jurip lang ïa ka shnong Mawlai Nongpdeng ha ka jingïadon ryngkat u rangbah shnong u Bah P Khongsit, bad hadien kane ki la leit sa sha Mawlai Umthlong ban ïakynduh ïa u rangbah shnong bad ka seng longkmie. Ba nyngkong hi nga sngewbha ban ai khublei ïa i MLA jong ngi, ïa i G Bah Kharlukhi, Bah Kharlukhi bad kumjuh i Kong Wahlang, Eva Wahlang, kiba la don hangne ban ïa wan peit ïa kane ka jaka kaba dei ban ring um khamtam ka umïing namar ka shnong jong ngi. Dap da ka jingsngew kaba khraw eh. Don ruh hangne ïa secretary jong ka dong Block B, nga burom ïa kumjuh. Nga sngewtynnat eh ba khamtam ki nongshong shnong kiba la mad ïa ka jingkynduh um mynta la bun bun snem. La ka long ha ka um sorkari, la ka long ha ka um kaba ïadei bad ka jingring umïing. Hynrei lyngba kane ka jingwan peit jong ki nga sngew kyrmen skhem ba kin sa leh noh kloi ba ki nongshong shnong jong ngi kin sa ïoh ïa ka jingsuk ha kaba ïadei bad ka um ka wah. Te halor kane ka bynta nga sngew ngam don ei ei kum rangbah shnong hangne nga kyntu khamtam ïa kine kiba dei ki official jong ka PHE ha kaba ïadei bad ka jingring umïing. Nga kyntu radbah da kaba nga sngewrit bad burom ïa ki ba kin leh noh kham kloi katba lah ïa kane ka kam, khnang ba ki nongshong shnong jong ngi kin suk kin saiñ. Khamtam eh lyngba ka jingbud dien ba khraw bor jong u MLA jong ngi, ha kaba yn sa lah ban pyntreikam ïa kane ka jingthmu kaba ki wan mynta hangne ha ka rukom ba kham kyrpang, khnang ba ki nongshong shnong jong ngi kin long kiba suk ba saiñ ha ka liang ka umbam. Ka jingpyntip jong nga na ka bynta ki nongshong shnong jong ka Nongpdeng. Te namar na ka liang jong rangbah shnong na ka por sha ka por la bud dien ha kaba ïadei bad ka jingdonkam ïa ka umbam umdih ha baroh ki ïing kiba don hapoh jong ka Mawlai Nongpdeng. Ki don hangne na ka liang ka Block A, Block B, Block C. Te baroh ki block ki la shem shitom bha ha kaba ïadei na ka bynta ka umbam umdih. Ngi sngewthuh bha ïa ka jingeh jong ki paidbah. Te mynta ngi la poi pat ha kawei ka bynta. Baroh shi katta na ka liang jong ngi ngi ïa kren shaphang shane ka um paidbah. Kane ka um sorkari ba ngi ong. Te kane ka public tap ba ngi ong baroh shi katta ka long ba ngi pynkhreh, ngi dang ïa bud dien beit kumno rukom ban pynbiang tang ki public tap. Ba ki paidbah kin ïoh ban ïoh ïa ka ban tong um na ka liang jong ki um, ban pynkhreh na ka liang jong ka Special Investigation PHE. Hynrei mynta hangne mynta na ka liang jong ngi ngi pynkhreh, ngi wan hangne ka por na ka bynta ka house connection kaba hap hapoh jong Greater Shillong Water Supply Scheme. Te kum ka jingpyntip na ka liang ki nongshong shnong, namar ha ka taïew ba la dep na ka liang jong nga ryngkat bad Additional Chief Engineer PHE, na ka liang jong SE jong ka PHE bad na ka liang Executive Engineer jong ka Greater Shillong. Na ka liang jong ngi ngi la shong ka meeting bad ngi la bud dien ha kaba ïadei na ka bynta kane ka house connection, ka phase 3 kaba ngi kren na ka bynta jong ka Mawlai hi baroh kawei. Te haba dei ba kane ka kam mynta ka la poi ha ka stage kaba yn sa sdang noh. Ka jingpyntip jong nga ïa ki baroh ki shnong, naduh katai ka Tong Basar haduh hangtei hapoh Umthlong. Haduh Umthlong, kane ka phase 3 mynta ka sa treikam noh ha kine ki shnong, naduh na Tong Basar haduh hangtei hapoh jong ka Umthlong. Te mynta pat de kane ka kam ka long stage by stage. Ka long phase by phase, ka phase 1, phase 2, phase 3. Te kaba ong phase 1, phase 3, phase 3, kaba jingmut ka long mynta katkum ka work plan kaba na ka liang jong office ki pynkhreh ryngkat bad contractor. To na ka liang jong kumba long mynta hi ngi sngewthuh ka long ba na ka liang jong ki dei Shillong ki la pynkhreh mynta ïa ka work plan. Kaba ong mynne hapoh Mawlai, ar tylli ki bynta ha Mawlai. Kawei ka bynta kaba la in charge na ka liang jong i Kong Iba, kawei bynta na ka liang jong Bah Kharlukhi, Bah Kharlukhi dei peit duh ïa, la dei peit duh namar ka Nongpdeng. Ka jingkyrpad jong nga ïa ka long ïa Barit Kharlukhi kum paralok, ba kumjuh kum por, kumjuh ka por kum uwei na ki GE ba la slem hapoh Mawlai. Ka jingkyrpad jong nga namar kane ka plan, kane ka working plan. Sngewbha ban shim shuwa ïa ka Nongpdeng kum ka top priority. Kane ka working plan kaba mut ka long ba na ka liang jong office jong ka dei Shillong ki sa ïakynduh bniah bha bad u rangbah shnong, rangbah dong jong ka ABC. Kin ïashong na ka liang jong ki, ki pyni ka long, ki pyni ïa ka jaka kaba baroh shi katta ki pat ïoh ïa kane ka umïing. Te baroh ki nongshong shnong hapoh jong ka ABC hapoh Nongpdeng ki sa ïoh umïing noh. Kine ki pait ruh, ki don ki pait baroh shi katta ki ïaid tang na main road. Mynta ngi don hangne shapoh jong ka Kper Shiliang, Block B shane shane, baroh shi katta kiba bun kine ki pat ïoh, kin pat ïoh umïing. Mynta une u pait ba thymmai ruh, une u pait thymmai u sa ïaid mynta nangne, u sa ïaid nangne napoh shapoh Kper Shiliang jong ki. Te haduh kaba mynta kaba kut, hangne ruh kumjuh, ïa kumjuh bad ha ki poh C ruh kumjuh, te baroh kin ïoh mynta ïa kane house connection. Te hadien nangta kaba mynta kaba sah, haba ïakren shaphang kane ka phase 3, nga pyntip sha ki paidbah. Ym dei baroh shi katta ka dong ba ngin sa ïoh, ba ngin sa ïoh, ba lano ngin ïoh. Shim beit mynta ka long ka bynta sdang, ap sdang ïa ka por. Ka bynta ka por kane hangne mynta ka bynta na ka liang ka office ka la kham pher. Shim noh la jar khat lashai ba na ka liang jong Nongpdeng. Kane ka working plan jong Nongpdeng ka la dep. Office ka la ai instruction ka long katto ban sdang noh. U contractor la dep ban sdang. Te nangta pat ka PWD side by side. Namar ba ban tep ïa ki pait, ban leh ïa ki pait ka dei ka bynta PHE. Ban tap pat ka surok pat ka dei ka PWD. To ka PWD PHE ka trei lang side by side. Ka bynta ka jingbit jingbiang. Ki nongshong shnong jong ka Nongpdeng lane ki nongshong shnong jong ka Mawlai, lada ka jar khat ba u pait u ïaid na ka pdeng surok, la ka dei ka main road, la ka dei shapoh ka dei footpath. Ka dei footpath ruh mynta ba dei footpath shapoh ïa, shapoh ki shnong ki thaw phi kham kyndong na poh shnong. Kim donkam ban khuslai, ba na ka liang jong PHE sa tih, ba na ka liang PWD pat ka sa tap noh hi kumto mar syn dep mar syn tap. Ne ka finishing touch pat ha kaba dei ban rong sha dong, kata ha da dep, da dep na rong sha dong pat yn sa pynbiang pynbit bad kumba ka dei ban long. Te hadien ban dep na sha dong, ka bynta kaba sah ka long ba ngin sa ai noh ki form thymmai. Kine ki form ba thymmai, hadien ba la suk ba la jan dep ka la poi ha ka stage kaba la biang. Shim biang hapoh Nongpdeng. Hapoh Nongpdeng ngi la peit ba la jan na dong sha dong. Te ka mut ka distribution of form na ka bynta jong kito, na ka bynta ki ban ring ïa ka umïing, ki skhem rangbah shnong sa pyntip lyngba ka public announcement hapoh shnong ba kito kiba kwah ban rung umïing, ki sa shim ïa ka form na poh office jong ka shnong, ha community hall, ba kata sa pyntip. Ba hadien nangta, hi ka bynta jong ka PHE mynta la ïakren bha tu sngi ka meeting ka long kat nang dep ban ai um noh. Lada ka jar khat ba mynta shim noh hapoh Nongpdeng, ha Nongpdeng jong ngi ka mut la dep na rong sha dong. Dep na sha dong, sha dong, mar syn dep, na ka liang PHE kan ai um noh, kan ym ap baroh khoit ki shnong. Hangne donkam na ka liang jong ka shnong sngewthuh ba ki baroh ki shnong Mawlai kin long kumta. Kat nang dep nang ai. Te lada ka jar khat ngi ong, lada ngi ong ba da dep baroh ki shnong, baroh ki connection Mawlai, dep baroh sa ai um lang hajuh ka por, kata nga peit lano kam poi. Te nga sngewkmen ba na ka liang jong ka PHE mynta ka dei shnong ka la wan da kawei idea ba thymmai. Ka long kat nang dep, kat nang dep mynta ïa kine ki lai ba thymmai nang ai um noh. Te hajuh ka por phi la pyrkhat nangno ka um kan wan. Te kumba ka long mynta, ki house, to ki umïing ha Mawlai ngi la ïoh lypa. Ha Nongpdeng ngi la ïoh. Na ki 500 tylli ki ïing hapoh Nongpdeng, at the most nga tharai la kumno ka mut. 800 tang ngi don. Lano 800 ïing. 800 hangne 100 ruh pat don. Shu buh. Phi ka bynta ba sah hapoh Nongpdeng ngi don 800 ïing. Bad kiba ïoh ba house connection la kumno kumno hapoh 100 kiba ïoh house connection. Ne mynta kaba sah mynta baroh kine kin ïoh. Baroh kine 800 kin ïoh. Kin ïoh ka form baroh khoit. Bad nangta ba kan dang shu dep kane, immediately ngin pynlait noh ka um. Kane ka um, kane kajuh ka um kaba ngi ïoh baroh shi katta hapoh Nongpdeng. Kane kajuh ka um hi ka long ba ka sa poi ha ki ïing ki sem, ha ki ïing ki sem ka jong ngi ha Nongpdeng lane ha Mawlai. Te ka mynta kaba sah ka mut nga la kylli ha tu sngi hano rukom ngin sam um, nangno ngin ïoh ïa kata additional. Te na ka liang jong ki ki ong baroh shi katta na sha ka Nongpdeng. Ka Nongpdeng ba sdang ngi la pynleh 50,000 litar. Kane shi lak mynta ki la additional noh mynta. Te kane ka mut une u paip ba don, une u paip ba la pynlait um ruh shata, une hi un sa pynlait ka mynta. Sa sdang um na une. Te nga kwah ban shai ïa ki paidbah ba kaba ka dei kaba dei ba um ba um dih hi ha kaba dei house connection. Mynta hi ka shong mynta hapoh ka jingtrei shitom na ka liang jong ka Greater Shillong Water Supply Scheme, hapoh Executive Engineer ryngkat SDO, ryngkat ba kine ki GE jong ngi kin trei shitom. Te nga kwah kumba kyrpad mynne, nga kyrpad ruh mynta na ka liang jong GE ban ïa peit ïa kane ka bynta jong ka Nongpdeng shitom, ban leh ha nyngkong shap ban leh Nongpdeng. Dep mynta ngi hap leh step by step, ha kajuh ka por, ngi sngewthuh ban leh kan ym long. Te kawei ka bynta ba kongsan, ka long crucial ka hap ha mynta. Ka jingkyrpad jong nga ka long ïa u contractor. Hi baroh shi katta na ka liang jong nga haba dei contractor ngam nud ka long ban ai, ban buh pressure ïa u contractor. Namar ha Mawlai na bynta ka house connection, na bynta ka um bam um dih ha ki ïing ki sem jong ngi ha ka Mawlai Pyndun hi baroh kawei. Na ka Dongmynsar haduh hapoh Umthlong. Ngi don arngut ki contractor. Bad na ka liang ka office ka dep debate ïa kane. Mano ban leh sha, mano ban leh sha ka, mano ban leh na Nongpdeng shatai, bad nangta na poh Marsar mano ban leh shatai. Arngut don contractor kane. Baroh shi katta na ka liang jong nga ngam ai pressure contractor, hynrei mynta nga sngewthuh ba ka pisa ka la don. Ki paip ki la don. Na dong sha dong ki la don. Ka jingkyrpad jong nga ïa ki contractor kiba dei peit na bynta ka house connection ha ka Mawlai hi baroh kawei, sngewbha ban sdang noh. Naduh ba na ka liang ka office ka la khot ïa ki contractor mynta la poi shi bnai. Shi bnai ka long ka la khot ka office, ïa ka liang jong ki ka long ban pyntip sha office, ka long willing, ne long willing ban trei ka kam. Baroh ngut ka la kylli ki la khot ki long willing ka kam. Te ka jingkyrpad jong nga sngewbha ka long ban sdang noh. Na bynta ka jingbit, na bynta ka jingbiang jong ki paidbah. Ki contractor kiba ïoh ha Mawlai. Nga sngewthuh mynta la ken ha tu sngi ka long ka pisa ka la don. Ki tiar la don, da dong shnong ka donkam sa ka bynta jong phi. Te ka jingkyrpad jong liang jong nga ïa ki contractor sngewbha long ban shim serious ïa kane. Hadien ki phew snem, hadien ki phew snem na ka liang jong ngi nong Mawlai ngi la ap ïa ka um bam um dih ha ka ïing sem. Mynta ka la poi ka final stage. Kaba final stage ka long kaba sah pat mynta ha ki contractor. Bad nga buh nga skhem ki contractor kiba long mynta to ki nga tip ba ki long financially sound, baroh ngut kiba biang na dong sha dong. Te ka jingkyrpad jong nga ban shim serious na kane, na ka jingbit jingbiang. Na ka jingbit jingbiang kaba dei ka long jong ki, kaba dei na bynta jong ki paidbah. Te ngam don artatien, kumba na ka liang office nga la kylli bha nga ong ki long kumno ki contractor ki ong baroh ki biang. Te nga don jingkmen ba ki ba kin biang, kin trei bha na bynta ka jingbit, na bynta ka jingbiang kaba dei jong paidbah. Te ka bynta jong nga hi hangne mynta, kum baroh shi katto, nga raise ïa ka issue na bynta house connection ha Mawlai na ka por sha ka por. Bad na ka liang PHE ka ong to ngin sa sdang shi sdang, mynta ka la poi ha ka bynta ka final stage. Ka final stage ban sdang noh, bad ngi skhem ka mut dang tei ka office, na ka liang jong contractor, bad kumjuh ruh da ka jingshimkhia jong nga nongmihkhmat. Te na ka liang jong nga hi ngan shimkhia bha ïa kane, ban pynthikna ba ki nongshong shnong jong ka Mawlai kiba la ud, kiba la nam na ka bynta jong ki, na bynta kane ka um bam um dih baroh shi katta hi hapoh ïa, baroh shi katta hapoh jong ha Shangau Umlieh. Nga skhem shen ngin sa ïoh noh ba ka bynta kaba sah hi ka shong contractor. Te contractor, hangne hi ka poi biang contractor. Nga kwah na ka liang contractor hi, sngewthuh mynta dei ka pisa ka la biang. Ba phi dang trei kam don jingeh. Na ka liang ka office ruh ka nang ïarap. Te nga kwah na ka liang ba bun contractor, ki contractor ki kwah kam kwah jam. Hynrei kim ïoh kam. Ba ka pisa ym sorkar. Hynrei kane ka pisa jong kane house connection um ïeng ka don lypa. Te nga kwah na liang phi ka long ba phin trei bha na bynta ka jingbit jingbiang paidbah, ba kumjuh na bynta ka jong phi. Te na bynta ki paidbah, paidbah jong ka Mawlai nga ong ïa shah mynta. Ïa shah na ka liang jong phi shipor. Bad ngi skhem ka long baroh ki don, ki nongshong shnong jong ka Mawlai, kiba don la ka jong ka ïing ka sem. Bad na ka liang jong phi baroh phi sa ïoh ïa ka um ïing ha jong ka ïing. Bad ki form ngi sa pyntip. Bad kane ka bynta ba sah hi kan shong mynta kine arngut mynta kine ki overseer jong ngi, junior engineer jong ngi shane, kan shong na ka liang jong Bah Kharlukhi, Bah Kharlukhi don ngi sngewkmen, ba dang dei na ki engineer jong ngi ba trei shitom bha, na bynta ka jingbit jingbiang jong Mawlai, bad jong Shillong, ba kit khia bha, te Kharlukhi ka long ba na jong kit khia lem, ha kane mynta na bynta ka jingbit, na bynta ka jingbiang. Bad kumjuh i kong i bah ruh ngi sngewkmen, na ka liang jong ngi trei shitom bha, bad community na ka jingtrei shitom jong ngi ruh, ba na ka liang jong ngi kan ngi nongshong shnong jong Mawlai. Ba ngi la mad ïa ka jingeh baroh shi katta bad shen yn sa lah ban weng noh ïa kane ka jingkut um ha Mawlai. Baroh shi katta hi ki paidbah shnong ïa ong balei tang ka Mawlai shi Mawlai ka duh um. Dei ngi community ha kane ka kynti mynta. Da ka jingtrei shitom na ka liang ka PHE department hi, ngi community ba ki nong Mawlai jong ngi ki sa suk sa saiñ, ki sa ïoh um ka um bam um dih ba biang, da ka jingtrei shitom bad ka biang na ka liang jong ka PHE department hi baroh. Ka Mawlai ka dei ka shnong kaba heh. ki nongshong shnong ki la bun, ha kane ka por kumba ka long na ka liang ka department ka i ïa kata bad ka buh ïa ka Mawlai ha ki artylli ki group. Ka phiah ha ki artylli ki group ha kaba ïadei bad kane ka umba umdih lane ka umïing ba ngi ïa tip lang baroh. Kawei ka group A ka long naduh na Mawroh nangtei kan sdang kan ïaid Kynrad, Phulmuri, Mawlot Baki ter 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 kan poi haduh hangne Lad Umjir. Kata ka dei ka group A. Ïoh iwei i contract, iwei i contractor. Te iwei pat in sdang naduh nangne na ba ka ba Lad Umjir in ïaid ïa kane ka Nongpdeng, ka Mawsyiar, ka Slaikariah, ka Nonglum, ka Ïewrynghep, ka Nongkwar, ka Umthlong bad ki bynta ba sharum. Kata ka dei ka group B. Te kane ka Nongpdeng ka hap ha ka group B. Bad ngi sngew ban ainguh shisha ïa U Blei ba lyngba ka jingkitkhia ki officer kiba heh jong ngi, ryngkat bad ki nongmihkhmat ba bun kiba shim ïa kane ka steps kaba kin sngewthuh ïa ka jingjar ka jingeh jong ka umba umdih. Ngi la poi mynta ha ka thong kaba ngin sa sdang noh ïa kane ka jingtrei. Te ha kaba ïadei bad ki contractors ngim don ei shuh ba ngin ïa kren, namar la dep ban revise ïa ka estimates ka jong ki, hooid la kham slem ka por, ngi la dep ban revise ha ka dor kaba bit kaba biang. Bad na ka liang jong ki ruh ki la pynpaw ïa ka jingsngewhun ha kaba ïadei ban sdang ïa kane ka kam. Te kaba sah mynta ka long ba ngim lah ban shu long ki por ba mynshuwa ba ngin shu sdang beit ïa ka kam, ngin pyntrei ïa ka tang namar ba ki la ïoh work order, hynrei mynta ngi dei ban don ka work plan. Bad kane ka work plan ka dei kaba ïa kynthup lang na ka liang u contractors, na ka liang jong ki nongkitkam shnong, kan kynthup lang na ka liang jong ka department PHE bad kumjuh na ka PWD. Bad ngi hap ban work out ïa kane kumno ngin sdang ïa ka kam. Ngi hap ban da don da ka time frame kaba ngi kumno ngin sdang ïa ka kam, kumno ngin pynïaid ïa ka kam, bad katno ngin trei ïa ka. Ym dei ba ngin shu ïatih ïa ka lynti ka syngkien khlem trei, ngin shu ïeh kumto. Hynrei ka jingmut ka jong ngi ngin ïatrei ha kajuh kajuh ka por, ngin leh ki pipes ha kajuh ka por, ngin tep, ngin da leh ha ka rukom kaba dei khnang ba kan ym thut ïa ki nongleit nongwan. Ka request na ka liang jong nga ha itai bynta ka long ba kum ki nongshong shnong ngi donkam ïa ka jingtreilang ka jong phi. Ngi donkam ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi ba phin support lang ïa kane ka project kaba ngi lah ban pyndep ha ka por kaba dei. Khnang ba ngi lah ban pyndep ha ka por kaba la buh. Namar kane ka kam ka long ba ngi da buh da ka time frame. Ba shisien ba ngi la sdang nangtu haduh katno u contractor u lah ban leh. Khnang ba ka PWD kan shim ïa ka part jong ka ba kan pynbha pat ïa ka, ba kan restore biang ïa ki damage ki foot, la ki long footpath, la ka long ka blacktop lane ka kaei kaei kaba ki don. Kane ka long ka jingpynbeit kaba la pynbeit na ki bor ba halor ba kin ïaleh mynta da ka jingïasngewthuh jingmut lang. Te mynta ka ngam don shuh da kiwei pat ki kyntien kiba ngan nang ai ïa phi kata ka details. To ngin ïatrei lang, ka kam kan ïaid kumba la pynpaw ïa MLA kumto, ki la biang lut kito ki jingbatai jong ngi. Lada phi peit bha, phi sngap bha ïa ki jingkren jong ngi, ka shai lut hangto baroh. Lada phi don kano kano kaba phi kum ki nongshong shnong phim shai, ka office jong ngi ka plie ka jingkhang na ka bynta ban ïakren, ban ïapynshai ïa kita baroh khoit. Shnong ki thaw ngi kloi kum ki por ba mynshuwa ban leit ïatrei mynta da ki phew snem ba ngi long kiba kloi ban wan ha kano kano ka por ba phi kot phi donkam ïa ngi. Te hynrei mynta pyrkhat na bynta ka jingbit ka jingbiang, pyrkhat na bynta ka jingpahuh pahai ka um kaba dei hapoh ka shnong ka thaw jong phi. Bad hadien ba ngi la leh ïa kane ka project, ym don shuh kata ban ong ba ngim pat ai connection Mawlai. Kumba ka long mynta Mawlai ngi dang stop ïa ka connection. Te hynrei hadien ba ngi la dep ïa kane ka project, baroh khoit phin ïoh um ïa kaba kumba ka government ka la dep design lypa ïa kane ka scheme ba yn ai um sha baroh ki thliew ïing. Te namar kata ki don ki jaka kiba lehse ki pipes kim pat don, hynrei ha kane ka scheme ka la pynrung lut baroh khoit bad ngi lah ban cover. Te nga kyrmen ba ngi donkam ïa phi tang ka jingtreilang. Lehse ka lah ban ktieh ka phylla, ka lah ban ktieh ka lynti ïaid jong phi, hynrei ïaishah bad ngi, ka por kan sa poi, kiei kiei kin sa overcome, ngin sa lah ban ïoh ïa kata ka Mawlai kaba phyrnai, ka Mawlai kaba dap da ka jingphuh bhai. Ka um bam ka um dih, ngim don shuh kano kano ka crisis kaba dei bad ka um bam. Te namar hangne ha kaba dei bad kane ka bynta, ki don artylli mynta ki don ar bynta. Ka bynta ka la long ka bynta kaba nyngkong, ka wan ka bynta kane ka phase 1 ka la long na Mawroh haduh hangne hapoh Umjur. Ka hangne hapoh Umjur, Kan hap hapoh ka jingpeit jong i Kong Iba. Ni Kong Iba Wahlang ni peit shatai. Nangta napoh Nongpdeng shane pat ka hap hapoh jong i Bah Mickey Kharlukhi. Ka hap hapoh ka jingpeit ka jong i Bah ni. Te mynta ka wan Nongpdeng, ka Nongpdeng ka jynjar bha, nga ong i ban pynkhreh mynta long ka bynta shane ka liang. Kane ka B mynta pynkhreh sha ka Nongpdeng bad ïa ka, bad ka Umthlong. Officer ruh jynjar bha officer. Te nga kwah na ka liang jong Bah Mickey Kharlukhi. Bad dei mynta na ka liang jong i bad shane ka lynta ka long pynkhreh. Te ka shong mynta ha ka jingpynkhreh jong i. Ym dei shuh kano kano mynta, ka dei ha ka jingpynkhreh ka jong i ka long ban pynkloi mynta ïa kane ka work plan. Kane ka work plan hangne kaba nyngkong ne shap na ka liang jong i sa pyntip ka long ïa u rangbah shnong. Ryngkat mynta bad ki rangbah dong jong saw tylli ki dong. Kaba na ka liang jong ki in pynshai bha, pyntip bha ha nyngkong pyntreikam. Ni u lain kaba ithuh i second Bah Mickey Shiplyngtoh, ma Nongpdeng mynne. Long ni u lain ki don ki bynta ba u lain u ïaid na Nongpdeng surok. Te haba u lain u ïaid, u lain ïaid surok pyndonkam khuslai. Ba shibun mynta lada kumno kumno mynta hapoh Lumwngni. Dei u kontraktor u mynta ka sngi, mynta ka dei ka sngi ba ar. Ha ka sngi ba ar ka long na ka liang jong nga ngin leh ïa ka, ngin tih ka long Lumwngni baroh kawei. Bad ha kajuh ka por u don sa uwei u kontraktor ba dei jong Puldi, uta ba nang tep. Ba tih la ka jong. Ba to ba PHE un tih, u nang tep malu mala. Ban leh bha pat ka dei na ka liang jong Puldi u la nang bud. Te ka mut na ka liang jong ki nong, na ka liang jong rangbah shnong, ki rangbah dong, ban nong shnong, kim donkam ban khuslai ha kaba dei ban ong peit, ka lynti jong ngi la tih, ngin leh kumno. Te peit ka dublat jong ngi la pynpra shna hi ma ngi, ngin leh kumno. Kata ym donkam khuslai. Kata ka mut na ka liang PHE, ka dep tih, kan tih malu, kan pyntap malu mala. Na ka liang jong ka, na ka liang jong Puldi kan leh bha. Kumba long mynshuwa hi kan leh kumta. Kata. Te hangne mynta, u kontraktor ruh don arngut ki kontraktor. Ba na ka liang jong ka PHE ka dep allot. Kane ka kam u thik kane ka dei ka house connection. Ym duna 15 20 snem, kano barim. 15 20 snem bakla. Kane ka kam u thik. To 15 20 snem ka dei naduh mynshuwa duh ngi la bna. Ïoh shi um, ïoh shi um, phlang ïoh shi um, ïoh um. Te phi ym duna. Te mynta ba dei ka la poi ka por ka long ba ka jingkynbym ïoh kaba kham kongsan ka long ba ka don hi ki jingeh hangne te pisa tyngka. To mar kane ka kam ka la 15 20 snem mynshuwa. Da liang kontraktor la nong kontraktor hangta ka por ka sorkar ka ong peit ngin aiti phi ïa kane ka kam hapoh Mawlai. Don arngut ngin ai man, ngin ai pisa ka long bar 25 lak. Te lam long ka 2 lak shiteng ka long ban da ïa leh trei ka kam. Hynrei mynta ka 5 snem ka dor ka mynta ka dor ka la nang kiew ka dor. Te la hap ban revise ka estimate. Te estimate dep revise na dong sha dong, la dep revise estimate. Kaba na ka liang kontraktor la mynta ka mut ym don jingkhñium shuh. La biang na dong sha dong. Ka bynta kontraktor ruh ka long bynta kaba sah ka dong da ka ong la dep ka working plan. Na ka liang ba miki dep working plan, ka shnong la dep, la wan lang hangne, kata la ong peit na ka liang jong office ka dong peit, ni kontraktor wan hangne, ka dei work plan, ka dei working plan ba shna ka long kumne mynta. Sa pyntip ban leh noh. Te mynta ka nang kren hapoh Nongpdeng hi kaba ha u dei kontraktor hi. Te na ka liang jong nga ka jingkyrpad ngam ju, ngam ju ai ka pressure ïa kontraktor. Balei nga sngewthuh ïa ka jingeh kontraktor. Ka jingeh ka long ba ka kam u ïoh mynshuwa ka dei ka 2 lak. Mynta ka dei ka 50 lak. Kumno rukom ban ai, kumno rukom pynbor ni. Kumno rukom leh noh, ngam ruh ban ong. Hap suk para ma ngi ruh. Ngi ong ruh, sdang bro mynta leh ma phi kan. Mynta ka 2 lak mynshuwa kane mynta ka 50 lak. Nga te ngam lah. Te ngam ju ong bro, tang nga sngewthuh ïa ka jingeh, ïa ka jingeh jong ka kontraktor ruh, hynrei ka. Na ka liang jong PHE department ka dep leh naduh sha dong. Naduh sha dong ka leh. Te mynta ka bynta jong u pat kaba hap ban sdang noh. Te ïa wan hangne ka por mynta, na ka liang jong nga, na ka liang jong ki ji arngut, ha jingshisha engineer dang wan. Te ha kaba dei ba kane, bad kane ka bynta. Kaba na ka liang jong phi nga pyntip ïa phi sha, ka long ba shen mynta nga sa leh noh mynta kane ka kam. Te hangne mynta ym don shuh iwei ruh, iwei ruh mynta ba ong ba miki mynne hapoh Nongpdeng. Ha kane ka skim ba pynkhreh na ka liang jong ka PHE. Kita Shillong Water Supply Scheme. Iwei ba ïathuh ïing iba don mynta hapoh mynta jong u pud u sam jong ka Mawlai Pyllun. Hapoh kynthup mynta hapoh Umthlong, Lumwngni. Iwei ba ïing in ïoh um. Te hangne pat de hap shai bha ka long shikor shi ïing. Long shikor shi ïing. Mynta shibun hangne mynta. Na ka liang mynta, na ka liang jong Bah Karbes, don ka ïing. Ai wai, na ka liang Bah Karbes, ai wai ïing ki baroh. Te ka mut ka long baroh san ïing ruh ïing ki ïoh. Nyngkong shi ïoh sha kata Bah Karbes. Shi ïing shuwa. Hadien nangta pat de sa peit ka long kumno ka man kumno. Ne mynta ka long baroh shibun mynta. Don ma hangne sngi mynta ba bun ki baroh ka man ki don ka jong. Ka shna flat, baroh shna flat. Bun ki, bun ki shong wai. Lada shibun mynta ai don ki shong wai. 10 ïing, 10 tylli kor kata ym long. Kata ka pat hap mynta. Ka jingdesign mynta kata ka ïing, lada hapoh Umthlong, kano spah ïing, 300, 400 ne? Ha, Lumwngni Umthlong. Em, Umthlong baroh kawei? Umthlong, poi ma 11 household. To, phi hangne mynta lada ka jar khat ba mynta ki don mynta ka long 1100. Khlem ïing hangne, kaba ïoh hangne 1100 ïing. To ka bynta kaba sah kito kiwei pat de kiba ong mynne, kiba shong wai, kiba shong ha, ba ki trai ïing, kata te ka long hadien, kata te hadien bud. Ne kong shuwa ka mut kawei ka ïing, kawei ka kor. Te ka bynta kaba sah pat de ka shong ki trai ïing kein. Na phi ong na, pynbiang na bynta ka jingdonkam. Te hangne pat de, haba ong kata ka jingkylli mynta, nong phi to. Ma ngi trai ïing la ïoh, ngi la bun long shuwa. Ngin ym lah, tang kane ka um ngin ym biang. Um sorkari kan mih ne mih um sorkari. Kato kan ïa la ka jong. Te kan um sorkari te um paidbah, kata kan ïa la ka jong. Te hangne mynta hapoh Umthlong, hangne Lum Mawnei mynta. Ka bynta kaba sah na ka liang jong nga hadien ba la ïaid kane ka um ïing, kane ka um ïing ka la ïaid. Ka bynta kaba sah pat de nga long hap ban bud dien ruh mynta ïa kane ka um sorkari. Um sorkari hi la kam long hap ban pynlong hangne. Te mynta hap ka um sorkari ka long sha kine ki paip kiba heh, kiba la shu katto phi la i, ba la tih ïa u paip ba dei hangtei hapoh petrol pump. U paip hangtei u shu wei ka liang la dep, shu ka liang pat dep. Ba ka PHC ym pynsa shuh. Dep kato, te ka mut ka um hangto kan poi hapoh, hangtei hapoh top jong Nongkwar. Na Nongkwar hangto pat de nga la bud jingmut lypa ban tan u line shane. U line u shane, u wan u line shane. Te u line mynta ym dei shane, ka block 13. Ba ka block 13 ruh kumno mynta ka pat kam dei um shu block 13. Um ïing kam ïoh, um paidbah ruh. Te ki block 13 ruh mynta, ki block 13 ruh mynta hangne mynta kin don mynta. Kin ïoh bynta lang kine house connection barit. Haduh block 13 kin ïoh bynta lang baroh ki block 13 kin ïoh. Nang kan mynta ka long i ji wat mynta ka um majaw. Um majaw ngi pat nud kular. Block na te ngin hap bud dien. Ngin hap bud dien na ka liang jong nga kata ka bynta ba ki paidbah kin suk. To kawei pat de nga ong kane ka por mynta. Na ka liang jong, na ka liang paidbah kin, na ka liang phi siam pyrkhat. To mynta ka long kane mynta to kam ngan tang noh. Kawei contractor, u suk kam ngan shim por. Te tang kane kawei nga ïathuh ïa phi. Mynta ka shlong kat nang dep nang ai um noh. Mynta ngi la ong ine, mynta ka liang jong nga la kyrpad ïa ka mut, ba ha phi ka long ba ngi leh working plan Nongpdiang. Nongpdiang, wat sniaw Nongpdiang, kato Nongpdiang la ïa um noh. Wan mynta ba ar, contractor buh lang ar, contractor leh lang hajuh ka por. Hangne mynta leh noh hangne ruh. Mar shu dep ka mut la ai um noh. Mynta ong la dep, la dep ka connection Mawlai. Kat nang dep nang ai, kat nang dep nang ai. Kat nang dep nang ai mynta. Namar kine nangno mynta ka jingkylli mynta nangno pat nang ïoh um. Phi kine ki kor mynta hapoh Umthlong. Hapoh Umthlong ngi sngewthuh hi baroh saw tylli ki dong, lai tylli ki dong la ïoh. Um shor shor, kata ka Dwar Bah, bad ka Soplong la ïoh. To ka mut i um shor shor mano mala. Ne kumno ne. Hangne te pat ïoh. Te nangta u line to kaba ïoh baroh shi katto ngi ïoh kumto ba ai kine ki lai tylli ki dong, mynta nangto ka um nangto ai kham bun shuh shuh. Additional mynta kham bun kito. Nangto ki ai additional, kin sam lang kane ke. Te hadien nangta hadien la bit na dong shi dong, na ka liang jong Bah Lim, na ka liang committee shnong, ki sa tip paidbah ïa ki nongshong shnong jong Umthlong, ba shen na ka liang jong ngi ïoh um noh, te ba hap ban pyndonkam form. Te ïa kine ki form la kren bha na phi, nga ba nga kren mynta nga ïathuh ïa phi. Long kren ba dei ba la dep ïa pynbit pynbiang na ka liang jong PHE department. Ym dei ba ong ba long nga shu ong ba nga. Nga masi ba ar la dep shong itu heh. Ka batai nga la batai nga la ba kren ma nga ïa phi kita nga ba pynshai sha phi. Ka la biang baroh shi dong. Ka bynta kaba sah ka long tang JE jong ngi ban dep shitom ka work plan ban kloi. Kaba ar u contractor. Bad kaba lai pat kaba don hangne hangtai hap bud dien. Hap bud dien na ka liang jong nga. Hap bud dien na ka liang jong nga khnang ba dei ba kan suk un saiñ u paidbah. Te ki paidbah hi jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei ka ngi skhem ha kane ka kynti mynta hi. Ngi khmih lynti phi sngewthuh mynta ka long ba la kumno kumno la don sa shi snem tam. Ka jinglong MLA jong nga. Te snem tam la dep ïa ka snem no na. Ne phi ong no na. Ym lah ban ïasngew. Snem tam la dep ïa ka snem no, khmih lynti paidbah hi nang pynjop, nang pynjop, nang jied, nang pynlong MLA ba kti sawkmie. Te nga ju ong kane kawei haba nang long ba kti sawkmie ka jingkyrmen ka don. Ki kam ki jam, ki kam ki jam kiba la sdang, la ba pyndiap te, hano sah, hangno te. Te kiba thymmai phi sngewthuh ba ka kam MLA ka dei ka kam kham suk ban long MP, kham suk ban long MDC, kam MLA ka eh. Ma kane ka kam hap tip ïa ka duk, ïa ka suk, ba jynjar, shitom naduh barit, naduh barit duh, haduh ba heh duh. Ngam no na. Te ka skhem ki paidbah hi kin long ki nongphai, ki nongshaniah, kata ban ïa pynbeit ki kam, ki kam ki jam, namar ka Mawlai jong ngi kaba heh. Ka Mawlai jong ngi kaba heh bha haduh katta katta. Te peit mynta ka daw ki lynti ban nang ïoh ban peit ban khmih. Namar ka jingbit jingbiang. Namar ka jingbit ka jingbiang jong paidbah, te nga sngewbha ban kyntu na ka por mynta phi ïa shah na ka por. Te kane ka mut ym long, na ka liang phi siang ka sim, ka jingkynduh phi na ka por mynta, ym shu pyrkhat. Na phi ym long na. Ba na ka liang ba ra khubor ba bha. Ba na ka liang jong ngi shen mynta, shen ngi shu ym long. Ba bali kami kren bha, bali ba shu kato bali shitom bali. Bali shitom kumto, kami la phone ba batai bali, bali bun kam pynïoh. Te ba bali ngi skhem suk kmen. Ba na ba kan ba skhem suk kmen. Kmen, bali kmen. Ka jingkmen na ka liang jong ki ka long ba, na ka liang jong ki paidbah ka long baroh shi kato community ka um. Ba ki ym long na. Dei mynta baroh shi kato community ban leh outline na bar. Mynta wan sa pynïeng te. Ha kamra sum te mynta, na phi ym don. Te pynkhap te mynta ruh. Mo. Te kane haba dei ban nang tap te. Kane ka tax, kane ka tax bai um. Ka bai um ba long kata hi ka dang leh sha ka. Katno katno ka bai ba? Ka bynta ka ba sah, bynta ka bai um hi ka dang tu kan sah ka shuwa. Te la biang ba shi dong kata ka jong. Te biang um te da ïa, te biang um na. Ba la ka sngi shi bynta shi tiaw tiaw na tin dang um da. Arti ba ne le shi tiaw um na. 1000 khat. Te kbil ti la sha la um na. Kam na jingeh ande nga ong la kli dus ka dor, ne ka dor. Ka jingkhuid ki ong em ba tang ngim nud. Hap leng i kwah shuwa ban ai paidbah, da biang paidbah, da ka por ym don jingeh. Tang kwah long ba long mobile ke, ne phi ym don. Ka service te, ma phi service te ym don jingeh ban recharge, recharge. Ma phi ym don. Te ka long kata rukom te khublei shibun, khublei shibun. Te namar kata kane ka por ba kordor. Te ngin na ka liang jong nga ngin don kat kat phi. Ngin peit ka jingbit jingbiang namar ba ka sngewbha ka jong kam. Te ka bynta jong nga hi long ban kit hi. Namar ka jingbit jingbiang jong. Te shibun i la batai, la pynsngewthuh ïa phi kiei kiei baroh. Te lehse na ka liang jong nga ngam don shuh da kawei pat kaba ngan nang kren ïa ba ïa te ba katto katne ngan shu pynat khyndiat ïa ki jingkren. Kiba lehse kiba kumba nga la kyrpad mynne hapoh Mawlai Nongpdeng. Nga ong ba kaba donkam hi ka long kumto ba la batai ba u paip un ïaid kumta. Lehse ka lah ban long ba phin ïaid kyrpad kyrpad ïing jong phi jong shnong. Te sngewbha ïatreilang, ïatreilang mo. Te ba ngin sa sdang ïa kane ka kam ruh ym dei ba ngin shu ïaleh na ka liang ka department. Ngi dei kynduh lang bad ki nongkitkam shnong naduh i rangbah shnong, ki rangbah dong, ngi donkam na phi ba kin pynshai sha ki nongshong shnong. Kumno kata ka jingïatreilang kan long, namar kane ka project ka la kham slem. Naduh u 2010 ha jingshisha ngi la mut ban sdang ïa kane ka project. Tang ba na ki daw kiwei wei ki daw kiba ngim lah ban pyntreikam ïa ka, te hynrei ngi sngew ba shibun eh ba mynta ngi la poi sha ka thong. Ba bor ba halor te wan lang ha ka jingïasngewthuh jingmut bad la sha bad kaba ïadei bad ki contractors ruh la dep ban pynshai na ka liang ka department, ki la leh kaba donkam. Te bad ki ruh na ka liang jong ki, ki la wan mih shapoh office, ki la kular ban ïa sdang noh ïa kane ka kam. Te hynrei ka jingtrei kam dei ba shu long noh, ba shu ong ba ngi leh scheme ngin shu pyntreikam beit. Hynrei ka dei ban da don da ka work plan kaba ngi da design bha, ngi da pyrkhat bha. Namar ba ka Lum Mawnei ha jingshisha kam dei ka, ka long tang kawei na ki kyntoit jong ka Mawlai Umthlong. Namar hapoh kaba ngi tip Mawlai Umthlong don tang uwei rangbah shnong kaba kynthup ïa ka Umshorshor, ka Lum Mawnei, ka Umthlong. Ngeit ba haba ngi pyntrei kane ka project ruh, te ïa shah te don ryngkat bad ngi, ai ba kane ka scheme ba long jong tang dei ka. Ka khubor ba ngi ïoh ka long kaei kaba kum ki nongshong shnong ngi da thrang da kwah ba sha kata. Te nalor kata, nalor ka jingshim khie kaba i MLA i la shu don ryngkat ryngkat bad ngi ha baroh ki bynta, khamtam kane ka um. Ym lah ban pynpaw ruh ka jingsngewnguh i Bah Miki kaba shisha. Ngi la ïa naduh ka por ba nga la long rangbah dong haduh katno ngi shim khie ïa kane ka kam. Dei mar ka long ka kam kaba ïa kaba satar em. Te kumta long teng teng ka shu poi na ha kut lang. Te i Bah Miki i tip bha ïa ka jinglong jingman ha ka shnong jong ngi baroh kawei khamtam ïa kane ka dong Lum Mawnei. Kaba nga shu ïakynduh don ka por, ngi ïakynduh ha ïing don ka por ngi ïa phone. Ngi shu ïatai ha ka jingïa khamtam kaba dei ka Lum Mawnei. Ka Lum Mawnei ne ka long 0% beit haba dei ba ka um ngi tip hai. 0%. Ki nongshong shnong kiba ka la sngi jong ki ka dei tang kumba 150 shi sngi ruh ki hap ban thied ïa ka um kaba 250 shi tangki. Lane ka tangki rit shi iba tang 800 litar 150 tangki ki hap ban thied. Te kaei kaba ka khubor kaba ngi ïoh mynta nga sngew ba pynpaw ka jingsngewnguh sha i MLA ba da ka jingshim khie jong i ba ngi ïoh ïa kane ka khubor mynta. Bad ryngkat bad kaba ka jingtreilang bad i JE bad i Bah Miki iba nga kumba nga la ong mynta na khamnia ba i dei ba tip lut ïa ka jinglong jingman ha ka Mawlai Umthlong ruh bad khamtam ha kane ka dong. Ki bun ha ka jingai jingmut jong i Bah Miki ruh hynrei haba ka lad kam plie mo ka shu sah tang ka jingai jingmut. Ngi la pyrshang da ki bun ki lad lynte. Kumba i ong Bah Miki ba ngi shu ïa phone man man ka por shisha. Ka jingïa phone jong ngi man man ka por ngi shu ïa thaw ka lad lynte. Te hynrei ha kane ka por mynta ka jingwan jong i MLA nga sngew ba ïa kane ka problem kaba ngi face ba kata ngin sa lah ban solve. Te nga sngew ba kum ki nongshong shnong khnang ba kane ka kam lyngba ka jingdon ka jingshim khie jong i MLA bad i eng long ba kan ïaid shaphrang donkam ngi buh jingduwai mo. Ka dei. Baroh. Ki jingïa jong ka dei. Kynduh. Kum u rangbah shnong. Hynrei ba ka la kam plie. Teng teng ki don ki nongshong ki sngewthuh. Ki la nong ma. Kim leh ei. Kata kata. Hynrei ba ki. Te to kam pher. Ngeit ba baroh ka pyrshah ka pyrshah. Ïalam. To Blei un ai ka jingstad jingshemphang ïa phi. Mo ba kum u MLA. Ba kano kano ba phi thmu ka lad ka lynti kan plie. Ba kumjuh ïa Bah Mickey. Kano kano mynta ba phi thmu ban pynlong jingpha kan ïaid. Nga marwei nga don ka jingsngewthuh ba ngi trei ka imlang sahlang ka dei ban peit ïa ka jingbha ki nongshong. Te nga sngewthuh ba ban leh kata ka dei jingshakri Blei. I Bah ruh kum u leh phi peit ka bha ka miat ba jingmyntoi shnong ka dei jingshakri Blei. Bah Mickey kumjuh, i ma, i madam ka dei kajuh. Te ngi donkam ba ngi shakri Blei, ba ngin kynmaw Blei bun. Ba ngi lah ban ïakynduh lang kumne hapoh jong kane ka jaka, kane ka kyntait ka jong ngi, ne hapoh Lum Umnei. Ban don ryngkat i MLA ba long nongmihkhmat jong ka Mawlai constituency. Bad kumjuh ruh i Bah Kharlukhi. Ryngkat bad i madam ba i don lang ha kane ka por, i rangbah shnong. Bad kumjuh i secretary jong ka Mawlai Umthlong, bad kumjuh kine ki nongkitkam jong kane ka dong ka kyntait ka jong ngi hangne. Kumba ba ïeit ngi ainguh ïa me ba me ïa Trai. Kumba ki jingeh ki jong ngi kum ki nongshong shnong kiba ngi ïakynduh, ki bun ki phew snem kiba la ïaid shadien jong ngi. Kumba ba ïeit ngi mad ïa ka jingkyrduh ïa ka umba ka umdih hapoh jong kane ka jaka. Ba ïeit hapoh jong kane ka por ngim shym la poi pyrkhat ba kine kiei kiei baroh ba ban sngewbha ban wanrah ïa ka umba ka umdih lyngba ki kor ha ki poh ki rympei ïing.